Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Hagasngi balang kata ka laipuai tarik urisau arajar khatpra ki pait ba nong song snong jongkani kisnong kilayami pait ba bandawa na ki bor ka ain ban kemno mardor ya u Ananias lapang u badon kti ban le be ijot ya i wei hybrid kentai i badang saus nem karta ban pensngo ya ka surjing dawa shaki bor ka ain ki nong song snong kilami sha surok ban penlong ya ka jing ya pait ba na ka wei ka kentoi cha ka wei pat rengkat ki jing tho bat ki jing kentho penrem persya ya uni runar le be ijot bat bandawaru na ki bor sarkar badai ban kem bat ban pengat mardor ya uni runar hakikin jri jongka ain hakani ke jingya ya pait ba kabala buat hadin ke jingya lang lawani simenta de ki khna school ba pher ki seng balang na kani ka than kirang ba snong na ki snong ba marjan kinong yalam kumju kinong mi khman nalor ki jing penrem barok kinong keren hakani ke sngi kila dawa ya ki bor ka ain ban thwet jur bat ban kem mardor ya nong le kam baman bat ban pensitam ya u mardor te ka jinga mir jimut jingi ka jinga thau jingi lat yinti kam long tak ne goi bata ba ne ka long bangi pen I da ne ka sinjam bon ko jingi ba kum no ngi la ban yele persai ne jing sneu bagi dam ai la de leleru bat na lor nang taru ba ka ne ka jing yalum jingi hang ne ka por ka long ka sakhi ba kan long ro ka khubor saki bor yo ka sarkar ki bade ban pe ya ne ka yak ka em kam tam ku ki police department you bakim dei bachim khia bachim sting ini ka kam bakin sim khia nambar ka deka kam yak ka em ka bakta ai ka buram ka kor jadi jai bendriu jangi langi long ki no jai bendriu kini ro ka long go wain ki awareness program ka ba ngi la ban penso tho bangi ro ngi le ban so tho bakum kini ki cha ki jingja ki nam dei sho ban cha ha ka dong ri bhoi ka jongi kam tam le ha ka ne ka sgi ka ba mda ha ka ba Hilum lang kumni, kadi kajing penpau ka jongpi, ba kini kijing jakin nom desu bandan, ha kane ka snong ka jongpi, ha ka ri ka jongi hi barok kawai, but ngani to yepi kibapun na kisnong ro, but ha office jongi ro, kidon kum kini kijing ja rei kilong kiba klem da ito unreported kikang, kija kum kini kisngap lagi snap, ki skole ran ban penpau. Namar ba kim kwa bathat ya kalong ying long sem kadang kong bata ka jing snow haki teka ni kalong kong bangi bori ya ka jing snow badai ka jing don jong kita ki ba penlong ya ka imlang basa lang jong i baki karoi kini ki jing snow kam tam le ka jing cha thombor ya ki hap ki baret ki ba lui ki ba tip ya ka ro ki ba dangla ban penbet ya ki tang dari way sweet meat tang dari way chocolate te ka long ro ka jingi kaya phiki be hep ki baret banang ni sakmat phinlong kita ki balakit ikhia ba phinlong kita ki basian aka jing im ka jing jor ki jing sneo ki ni ki sni ki ba menta ka phinlong ya nga ya phi ba ya baro ba ni de ban long kita ki khna ni de ban long ki long kme ni de ban long ka ta ka ying ka sem ka ba long phikir ya la de khnang ba ki ni ki jing sneo ki nam dan show hapo ka yenga sem ko jongi ke nam ngat show kum kini kijing sil kani kijing jia kam dei ka bangin sno ka balaja ini ha barat kam dei ka banja ta hayen jongi kala banja ki ka jonga kala banja ke yen ka jong phiru nalangi don lagi jongi khon ki jongi hala jongi yen kisam ti ha banja kum ini ki ai baro ka bo ka jikli na ka mata jongi ha ai ni yo jing shngan sho ha kini ki sngi ki jongi mata ni don hala ki yen ki sno ki la sno shngan rela ja kum kini ki ai kalau kajing susi ka bakraro ta kamtam ye ihap ibarat ibang patte bi ke ero dalong tai baluloi ibang patte bi ka ai baro sai kajing sneo kajing baro andai kini ki ai kwan jahi tingis ngau bahani ka por kalian ka skol ha bangayan ne nagamenta ki no hikai na ki skol ru ngap pen sneo lang ha phi baro khai ba tong ni yang tali bane param jur kum kini baginum jia yang sai shi sel pa tang ba hashwa bangin panram ni dai ban boro ka jingkili balai kini ki jia kom kini ki kam beijat balai ki jia ha ka shnong jungi balai ki jia ha ka long yeng osam ka jungi ni ha ban bo jingkili mangi kom ki keme ki pa ki balarong ki keme ki pa la yeng kisam hatung ila ai ne am ka jihi kai na la yeng asam yala jong ki kon ki ti bangin nang ban buram ki kan thai ki khna bangin nang ban buram iwei pa la shin rang kan thai bangin yalong ai rangkat bangin numpet po dor ki wei
Namar bakin thai ni si ongi khasi bakin thai kilong basibor. Kilong ki batla. Berkum ta pun sil kisah kembor kisah syanyan bor handai. Tuang ini sedang nala yang nala sam nala ki rempai ki jongi bangin hikai lagi jongi ki khon ki jongi. Bikin buram iwe pat bangin pet daga khamat jong kajing ye. Kajing ya long kawai lang mdei ban nyoben omdei ban nyopo bar omdei ban sim kabu tang namar bagi deki batlat bor. Kum kini ki kam shisha ki pan pa pun ban. Bahari jongi ki dangdan pun ban tang ki reu khau pot. Mar gini ki kam bar kha kilong kam jo kinong khau pot ni la ban ong. Nang ta pada shusho bat bakum gini ki kam hi ki deki persio dore ka imlang ka salang ka jongi. Ka persio dore ka long yeng long sam jongi. Bat ka bo ka jengkili ka lawai jongi khon ki ti ki jongi ro. Balai kawan saya gari bekerja beriu jongi. Balai kita gireu pojat. Kinang non hang ta kerja kasih khara jongi. Mendai. Naru mendai entai. Por kalau kuma gireu teman kiong. Kari kasih dai gari bosong kibai. Bar kiong. Kerja beriu kasih dai kerja beriu. Kabati beriu tibai. Henai mentah. Balai kawan ja kumne ya kerja beriu kasih jongi. Balai lami kini kerja beriu ki pojat. Namar kata sobonang. Nga kong munong elam jeng sang bang. Ngaya hangnya kemar jumpi ki hab ki barat. Ngaro dei hoi pa jong ki khon. Ki banganon hayeng. Ngaso ser, ngaso ting. Lada wanja kong kene ke cingca. Tha ka jai beriu ku jongi. Namar kata sobonang. Kene kai baca hapom sling. Long ko baca kai kesan ku jonga. Nadum nan met. Nganang tiang nem. Ngapatat. Saya udah tahu berita urusnya. Orang non pensem. Yang kecil soti jongi hebat. Ngangon tang kawai. Lada kini kilang ba. Kikon sama. Kibarang edan kepar. Banyak boden. Ya udah usahlah. Hai udan. Ini banyak cameo. Ini pun IT. Ini pun IT sekepar jangan. Lalu apa? Orang suara kemat jungaru mulai. Lalu ke sorkar. Kanong yang ala ngasim kali ketiga no bangane mundong lebai. Ngap kam nilai. Lalu piora keti junga ngarong ngasih terhong yo. Kata kecik thang no junga ya kiri ke paman. Dia mar kata kecik slow dia. Kecik slow bersam. Kecik slow bersam jaga suya banganem. Namar gini kampojat. Bagi kon semua jungi kamtam kisarang. Ngim sengi. Hawa pernam kau. Ya kacai pernah kasih ke jungi. Tena mar kata. Aso punang. Hawa ngapai ya gini kiti kau jumpi. Kita lah ke jungi kita. Kita lah ke jungi jemut. Mana ni? Kasih kau jumpi. Ada pito ya kan orang. Kapan ni? Lada nga kumu kun sama. Lada humban jumpi. Ngaim sengi hang thai. Ngaim sengi kamkai. Maro kain banidai pi ke happy barat. Namar kata. Kasor karo kan der pan khare. Kiai ju besar khai. Namata kini ki raptes. Ni kisah malang ru. Ni ne thau ne ta kitem. Kium ne balailat kum ni chai pun reu. Kiwa besar. Kiwa pentai pusmai. Ya ki happy barat khamtam. Ya ki khlo ki khna. Bagi kita ini kita terbang. Lepas kena kecing pasawa, bagi ni balong kita pengar ya kenapa dia kem no, banai kita senang ya kepada tiga. Kenapa dalam jasuh kemudian hari nak buat ya ke lorenian, jono kamta mai kita. Kumansu berahari kapur, banai yang kaseng. Wat kita September jom, woi kuna senang. Kapal September hari ni kisah kita banai balik. Ginan kem yo. Kisah September. Hakis nyo sa lalo. Kanilay kalau maktab ha. Ba kasi sa tambor kalau hagi rugutay. Kasi sa tambor hai kulong rin. Iba lang hot, iba lang soti, iba lang lambre. Kagapad na bang ini balala kumne. Dalilay ro. Badalay kaseng kagapad sa baro. Bang ina panyoryo. Bang iniyo pan kyang no sa sudan. Bag balay kasi sa jayo. Ngayon hang ni ban penslo.
bangidap dakan mensim kabas ngausi bakong gani gadja hapo kajat ka khong gajongi hapo kaning gasam gajongi bagi soram hiru balong bagawanja hakisnong ngataw gajongi kawanja hakaimlang kasalang gajongi kani kasingi kabansa jingkan mau bakani ka rally ka bangyan kan persawa siya kisnong gitaw bat kamtam siya gitu gibalan ka mensim ka basniw banyon banleben ya kita kikun kihat kibarat kijongi kibalang day kita kikun blay kibambatep ya kadang ngadu kibambatep ya kata kamsniw kamsme henry shikhlip mat kidu ya ka jinglong hok ka jinglong sati ka jongki kawai kalong kami kalau mat ya kade apot kaong komei kopa kibetin ya lah banpet yaki klor bataba Henry komei kopa shiklep mat ayu kawanja ya na ngaslurem banong bakawanja ya happy baret ngaslurem banong kawanja ya kakur kejat ngasorem banong bawanja ya ihap ibarit ya kakun kakti jong gadok kasnam kajongi kung kakur hibarok kawai ni pendem jur mangi kondam ya kani ka jingle baman jong une ureu pojat ni habanong ubanut ban kta ya kamen simblay ubanut ban sim ya kajinglong sati jong kamen simblay kaan nga don ban penstong yu umalaong do president jong ka H1F bajin dalayoli yu hakamat upadba day ban bom ban tangon yu Henry kajinggal par kajinggal tu ya ka bor bahalor ka bor an ka beripet basom haban kamar do yu twat yu wat yu ayu kata jing penstong banang ni syakmat kazam day syu banja hakani ka dong baka tanjungi banja ka no ko kur ka jat day ma kata daw ngai wer ngai ketu pi bangai kuplay ya baro ki baidan mentana du ki hap ki bar ki kena school ki barai ki ki plakat ki bong rape is a crime ngin weng ngin pendujat ya kani jinja basniu tongin ya trilang ngin ya snok tilang kum ginong snong intention lang ngin ya betin tilang ban ngin ai mesim iway ba kum ne kanam jashu Ipa school gidawan ng magisolam hani para kublay ipi. Bagani ka pringi ka jingtali bar ka jimya long parsha ya kay gani jing tambor ya hap ki barin. Nilai kran ni gani hapo ka meeting po tumuran student na bagi pulong gi jegalang bagi kli ng sasasnong nilai ko slogan ka bong no to drugs no to rape. Yang iba gani kajing parsha ka jungi lembaga this council hagi klik essential fair bloki CM isodar irang basnong giwadadar fair ngilai kren baya gani kegetian gani gamat ngiri ban kren lembaga dal basnong fair magin kren pesutu ban kelong awareness ban pesutu ngiri ban pesutu hayi ban hikai ki kun kiti jungi ikun sana jungi ban kiar nagari jingsniu jadi gani message kabak ba ai le ma ga dis council ha ga sni brade ko to bolong jegalang ti bon student na pochlong ban kumjuru ngai ga jigar party ki noi kai ga school fair ban persotolem ba bangirong nai jadi ki sebo fair kagong ba yauni urong le kampaman la dei ban persitom ka anya la kem de ban ai ga life imprisonment Karon mo gaan gibra supa sa parliament makino-kino kina gibapo expose them giba syarif giba syabarbor kani gaan matagong hang to death they will fasir mo na yap kani gaan giba samay giba ginino kina gibapo expose them kisale donbor kisale syabarbor kani gaan gong they will fasi haru bandaya kaya so kerjaan ni kani gaan bagene wangi jimi jungi hari kesni nget parta
lengba kan ni jing teli ke jongi bagi entar persya jing sneo bagi tombor hep ke berit jadi mesti ke balik saya snow fair saya jalai berway kamtam sarkar bat kamtam sau turung le kamaman bombe benri mempet kano sngi pet kano sngi penri warai tiro lagi syagaan bangat ini saja ya ke kamu file ke kamu pojat porti kamu pimdon show kata jigong jisu beliau buat pimdon show kata jisu sen buat hek keberit kagak soleh hap ini ke pelakar ke thau ikina school fair bagi pesutra kalau long thau no mercy to rapists. There is no place for rapists in our society. Mendai kamdon kisnei namta gini gedong le kambaman bat kamdon jaga haga imnang salangi jongi namta gini kam mabat bo tombor. We want justice, no mercy for rapists. Hang them for rapists. Shame, shame, evil hearts. Shame, shame, evil hearts. Shame, shame, evil hearts. Shame, evil hearts. Justice. We want justice. We want justice. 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 We want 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 Jan ka balong arpunya trik agapor ba khatwei steng na kan arbje ye de ne breu ula penbe ikini kelum penbe ikini kelum ba ta ba wara de jimbang the de jimbang nalor kata usa yalam yaki ban penbe ban manilai di unso siapa khlak de hata ga ko de utawei don arno we parai berit dan kita apa hari ting ya kami lawan petno te hadin ba lawan petno te le lam ta ita ikna te hadin ba kami pa kila mut kimtip ye na kila mut melewat melai jam te kila siam penban ba mudan hadin ba ladek kita kam pemaru lawan bu no ye hadin lawan bu ini mudan ba yo ihi benar-benar ba mudan batik benar-benar te kilo imtip berusuk ila syutia dengan kata jadi kata sah di bayi yang sem kisah tip kisah lap tali siapa kisah rak postal mana lapo yang kendale kisah tip yang kata jinjia hukum kata selain berita happy berit kembali para curang itu kah kisah yaitu ilatip yaitu apa ya lampu mama ya itai parah kelalong haduk ini kalong bah saya market ini kecing sendiri labun pelat dia gorok kecing sendiri bah lele tengah try bah kum kani kalong ka ngan ong kumno ba kalong ka jinglin basni ujong ubreu marba soi larung tli ubreu song shu klau larung ubreu de kata he ba la pelong o ba lalong layo kum kata kam sim soi kam de kam sim breu menta kasni ya reli te bangi persya juria u do yo urunar u ba thombor ya i hebren i hebren bom patip ya ka hong ya ka pap berkawai kelong bolo su thom jubor i bapli hadu ba ka penlong yang ki senglong kami kanung su thang isong ba om ba dei ba ong ba
tang na banta berina kay juki hari iso ba ya kay kakta lut hi ya baro khoj ni ki long kemi rong is don ga jingkit kli ba ni snow ba mdei tang hin juki henry ya ka shnong hi baro ko wei te ya baro sautli ki shnong hi man gala kliu yi hi ba ka penlong yi hadu ba jing sok thang ka bom don ja ka shu bar ngi da penam jur yo ne runa bolo thombor ban ngi da kal pat ru ba ka an kan sim ya jing kit kli ka ne ba ka country kan country state kanang ban yo kemno yo ne runa kanang ba kanum ja shu ki we ru ka jing thombor ka jing rip ye ki klung khna ka ya ja na ka we ka por sha ka we ka por rei long ka we ka long ba ka jing per khan jong ubriu runar ka pen ba dan shu ka jing ya tiblem la long ka mesin du kum marat uba dan shu ka por ba dei hiru ubriu ba per khan nama hayeng hastem ru udon hi lagi para ki psa de baro ki long ba ubriu dan shu ta ka jing tiblem